Blayapi ki viewers ki paralog ki produk ki prasnam sa simpat lembaga nika video ngi wanra hakmat ke jongpi bat ngadon hang ni markmat bat iwei na ki samlarang ba jong ke jat benriu nyau trap ke jongi hakaba ngam dadon kamsu na kaliang jonga ban batai le ban yathu ban introduce hakmat ke jongpi resipi la yatip bat pilai itu mo iba Robert John Karjarin ibalong iwei na legal advisor jong kanika district council te nangta i long iwei na ki nongelam barang ba ne pok kejat benriu haka kenhun seng phalang te ta kemensim ke jing seok hia abang UI ya ke jing long ke jing man hakini ki sngi bat jing UI ya ke e ke baga sarkar BJP nangta ne pok Delhi kapas ya kenika uniform civil code te nakaliang jonga ngakwa ban tuat jingmut bat ban wat jing tip ka ai kini uniform civil code ka penlong haki wei ki state jong kiri India kepala ayah yabreu kepala ayah mensau tengi don hang ni sodon bok sibun ba robat ya kapor ke jongpi kublai sibun ru ya kini jing ailat ke jongpi ba lese leng ba jongpi kalong ke kalat jing tip syaki wei pat ki bom pat tip ka ai kini ka uniform civil code bat ka kata kumno ya kini ke jat beriu ke jongi te nga pediang sobhai ba Robert John Karjarin hakanika por but insim ya kanika benta jong i ba in mo ba in pen itu kendiat le se hakmat jong pi kipat ba in yu ruban pensai ya kanika uniform civil code ka ba ngila ban bu hang ni ke jingkli i kalong ba ka ai kataka UCC la ni kataka uniform civil code tu bun kong es kong ban ai khuble pi samla PS dengdo i ke ba pi lakhot nga sa kanika program ke jong pi bat nga dapru da ka jingsu kemen ban yo asyik bentau pi no beli ki labun ba ki briu ki ba kli na nga sepang ka ni ka UCC ya ka ba kan sem jing bangan pensai ya ki briu leng ba ki jing tho na ne leng ba da ka ba shu message na ka por sa ka por re leng ba ka ni ka channel jong pi le se la da ki don ki briu ki bom sai kin la ban pet bat kin yo jing sai ti ka di ka jing ya rap ka ba mar kalian let's say but habang ye karan chpanga uniform civil code ane kata ka UCC kadi kai kamat ke ba kam semdei su kamat ke ba thamai ha ka jala ka jongi but akari India hi bro koi na beli kadi kamat jing ya ther ya tai ladan gin phai ba ka history ka ladan nadu kapor ba ya ka India la sansa da pareng ka ladan ru ka jing ya ther ya tai ba hakapor ba ki shna ya ka riti panya kamla ne ka concern no ka India but nadu ba ka BJP ka sedang banwan hakabor haki bubun ki state but khamtam nadu ba kala sedang ban yo ya ka bor jong ka sarkar India la ne ka sarkar kemi ka keren bha ya ka ne ka UCC but omdei tang ka BJP henrei ki donru ki wei ki seng bat ki kan hun niam khamtam kini ki kan hun niam na ka niam Hindu ki keren bhas phangane ka uniform civil code ti ban shu batai ka ei kani ki uniform civil code ka longba ka uniform civil code ka dei kata ka an lani ki kendon hakaba baro ubriu hakari India compare la udai na kanu ka niam na kanu ka jai benriu na kanu ka riti na kanu ka dustur ki habandan betang ka ju ka an halor kita ki kam ki ba ni khot akten phareng kita ki family issue lani kita ki an ke betang khu bat ka ying kasem kai kita ki family lo lani kita ki family issue ke ba ngi saja kendu haka kami kang sem kadi nadu ka songkha songman kaya pelaj san sing ka tingkhun ka adoption mo ka jing hiar pateng ya ka spa ka phau ka khandu ka siap ka jing long nong khmi nong sumar ki guardianship but kiwei ya kum kini ki kam ki ba tungkhu bat ka ying ka sem ka ba ya tungkhu bat ubriu shimet ni khot ki ta ki family law la ni ki personal law mo sebu kum ka kam ya peniap ka kam ya tu them bat ki ki public law yo mo kita ki an be tung khu bat pa ba re ki family law ki an ki batung khu bat ka yin ka sem ki batung khu bat uru shimet no blei kum ka song kha song man ka ya plat sang sim kam dadi ka bakta ya ka imlang salang re ka ta be ya yin ka sem ka ta be ya ubru shimet ti ki ong ba
kata ka uniform civil code kandai kata ka an kaba andon betang ka ka an habaro ka ka ri India habaro kini ki family law la ke personal law ke kita family law kembong ba ka di song khai song man ka pelai san ing ka hiar pateng ka ai judge ai khong ka ka ting khon ka jingri jing sumar ya ki khon ka jing dawa bai bam ka maintenance ru ka di na ki kam ki ba kham tu khu bat kata ka personal law ti ka jingmut hi kami na katanrai ba ka wei ka ri ka wei ka an compare la dang ya pera ka jinglong kerpang kum ka jap driu compare la dang ya pera ka niam henri ka an de bande ka ju tang ka wei ka an habaro ki family law la ne habaro ki personal law ka bomut kanom don chu ka jinga pera padang u khasi goro u lusai u assamese u bihari bengali ha kini ki kam yin kam sem ki jong kamu ngi kelak kata wa ka special identity jong iro kam don special show kan nama ngila hap sa klop lang ba haju kan nama boleh ladangi og bang idang don kata ka special identity ka bomut ba ka an ka jongi ka di banyada ya kita ki special culture ki jongi ya kita ka special identity la ka di culture la ne ka religion tinrei haba ong ba kala ade be ka ju kamut omdon niam shu haka kami kamsem omdon riti shu haka kami kamsem omdon riti kamdon shu kata ka identity ke ba penyeper haka an la ka de na ka niam ne la ka de na ka riti dustur ti la dangi ong ba Kristan on long no kumju buat Muslim buat Hindu tip ngis ngoyahap ladangin ong no bu khasi on long kumju buat Bihari buat Nepali kata tip ka balong ne ka bomlong henri ka jing thmu cho ka UCC hi kalong bandan betang ka wei ka an ka wei gari ti ka wei gari but kami na kata ka thamai lan na kata ka mindset lan na kata ka san perkhat ka boong ba ka wei ka an ka wei ti ka wei ka niam ti kami na kata but na takadaw ka sedang banmi kani ka uniform civil code te philak ban batai khandiat ka historical background jong ka ni ka UCC ham ni apok ka ri India phi ka historical background jong UCC kalong nadu po jong ki pareng phi ngi de so thu kalong pareng uwan na ribilat shani shari India ti haba uwan na ribilat sadu shari India uwan ban sensar ni ti haba uwan ban sensar phi de basung thu kalong bo uwan na ribilat shari India usngo shep jenjar ban sung thu ya ka custom lani ya karti dustur ya kan niam jong kari India. Sebab ngi mentang na inuk saya pi. Ngi mi nari kasi ngi sa asam tang ban lisensiar ya asam inuk sa. Ngi syam jing thari basung thu ya garti dustur ya culture jong ka jong ka asam. Ti namar ba ki deiru ki nong sensar don bor ne ki colonizer. Ki lepno ki sngo thaj ban sngap ya tu ka jing long kerpang jong ka jai bedriu lada ka dei ha ka riti la ni ha ka niam. Ti ki lepno ki wanra be da ka system ka jong ki nyang be. Namar kisngo kisngo jarwat kisngo thaj ban perkhat ya tu ga jinglong kerpang kimdon intention ban protect ya culture dia ka identity jong kinong India tu kopor ki wan ra bedak ta ka legal system ga jong ki ban penrung bet hari India ki wan ra bedak kopor kam semlah pancing bit na kinong India tu kopor no boleh kadi ke colonial rule kadi ka sensar ka basukan bor bedak kopor klem sem pancing bit na kari India klem sem layo jing bit na rono ki wan ra bet hakpor pa ki wan ra kong ya ki criminal system kumno ban bisyar ha ka bedai bat kini ki kam criminal mo ti hadin ka tapat ka don ka jing persya ka bajur ti ki sange no kan ban penrung ya kanega ban penrung ya kanega ban penrung ya kanega uniform civil code ha ki riti ki dustur ki pareng ki sange no ti andala alej u pareng kala don ka debate hapo ka constituent assembly ba nginle no ya uniform civil code ti hakata ka jing ya thir ya tai jong ka constituent assembly ki bobun hi ki ong ba ngimdi ban penbor ngidon kam ban dang penek pensa ya ki riti dustur jong ki jai bedru boro ngidon kam ban penek pensa ya ki jinglong bakarpang jong ki niam ti ngimdi ban penbor ya ki bru ban jengai no na ka riti dustur ban jengai no na ka jinglong kerpang jong katakan niam mani ta religious freedom katakan jinglong laj lu jong ki bru halor ka niam mani belai kam jaga jinglong mani belai kam dei ban syak ta bat na ta kadau anda kila ya thir pa
haka constituent assembly ki klam penrung ka kum ka fundamental right ki penrung ka tangkum ka directive principle of state policy mo haka part 4 jong ka constitution ka India ya ka ba syong ba ka state la ne kata ka ri ka sarkar kan balai kan yele ban promote ya kan ke UCC kat balai ko ngri kam syam ong ba en le no ti ka hata ka por haka stage jong ka pre constitution gila banong hadin balami ka constitution pat ka bajia ka longba ki state ki ba fer but ka ri India kam syam la nut ban muslia ya ki riti ki dustur kam syam la mut ban muslia ya ki kam jong ka niam ngane thu phi pek ngin ai nuksa kum ka jat ru ka jongi hapor bangi lasno bat ka India ki ayangi kasik schedule haba ki ayangi kasik schedule la da pen page ha kasik schedule ha ka para lai IUJ ki ha kitu para lai jong tu lai bor khnang yangi ban sna an halor ka khando halor ka jing hiar pateng ya ka spa ka phau bat ya ka khando was yap halor ka jat ka khong ka riti ka dustur jongi la ne kata ka social custom lai boru ya ka diskonsil ban senaan ber peniak ya ka kam ya tho songkurim bat ki kam ya apply sangsing ka bomut ba nadu ka por basna ya ka concern ngari India kinong sna ya concern ngari India nadu ka por hi ki ong ba ya ka kam riti dustur bat ya ka kam jong kan niam ka kom ni i hak tu ki bru ki ba kham tip janai ban ya tu ka bomut la i khasi ban senaan ya ka riti dustur kasi la i hau lusai ban senaan ya ka kam lusai la i hau bodo yo karbi ya karbi tengah semua ong ba kata ngadi benne na beli lada mangi kasi ngile senaan ya ki bihari ngatra ka etan ti kumno kita ki bihari ki kashmiri ki wan senaan halor jongi halor ki riti ki dustur ki jongi ti lada ngin ailat yo hindu ban senaan halor ki kristan ka lada pin ailat yo kristan ban senaan halor muslim ru ka pin ailat muslim ban senaan halor kiwai ki bomde hi na kanya muslim kaya tina takdaw kar kinong sna ya concern hari India tu ko por kini ki start ki bio ijengai ki i haka jing start hi jong ka tu kan hun ban pej ban sumar ya ki an ki bakta specifically itu ka kan hun lani ya kita ki kam ki batang khu ya ka ying ka sem jong ki tu ki kan hun ti hadin ka tupat ke ka bajia ka longba ki sedang ban penbej ya ban codify ya ka Hindu ya ki Hindu lo ki sedang banwan ra ya ki an chong kha chong bang jong Hindu ki sedang banwan ra ya ka inheritance and succession ki sedang banwan ra ya ka Hindu kut handrei wat la kataru wat la da kiladon gitu ki andre la da penlek grassroots ni ki bo ni ki Hindu la da pet kam tam ha ki no kendong bat grassroots kim debut han ni gitu ki ya gitu ki ki batho andre ki but hi ti riti dustur bat ki niam ki rekom ki jong ki ti like na kata pat mentang yo i ba kini ki state ki basan syar ka BJP ka UP ki don ka UP kan bat kui ki state ki sedang ban wan ra ya kata UCC tenre hadu mentahi ka longba ke bajia ka longba ka ridia kala persyang na ka por sa ka por hapo jong ka jingalam jong ka BJP ban wan ra ya ka UCC ki labun sibun ba ki bil ki laki wan ra aja ka praru adon aja ka kandairu adon arporu adon rikini ki bil hadu menta kam syam lalong ka basaiso bat sakawai ka ba ngasukwa ban yathu phi ka longba hadin bami sibun kini ki AKA ka Supreme Court mo hakawai na ki case ba paunam ngande thu phi mo ka Supreme Court hakawai na ki case ki ba paunam ba haka sya banu kis haka ni kis ka Supreme Court ki ong ba haba bishar ya ka hok ban yo bai bang kata ka maintenance dia ban apply da ka CRPC sispa arpusan section sispa arpusan CRPC dia ban apply da ka muslim law ten rei wat ya ka turu ka parliament ka snano la ka jong ka an nam tagi muslim hadin tila da pin page haka sarla mundal but hakiwi wikis kalau don ka comment no la ban len kalau don ka comment jong ka Supreme Court ka baong ba la dei ban penteri kamno ya ka UCC han rei ka ka ba jia ka long ba ya kan ka kam ka sarkar India kala shannya ka National Law Commission ka National Law Commission kala panjing bit na baro ka wigari India ki penmi de ki questioner ki lek wan lup ki wat lum jing sai na kaleng baro ka wigari India tiga National Law Commission ke ka bakal le kalong bahu arajar khapra ka penmi ya ka report ka penmi ya ka report but hakane ka report ke ka baka
recommend ka National Law Commission ka ngim don kam ban wan ra ya ka Uniform Civil Code. Wat ka National Law Commission jong kari India ka ngim don kam ban wan ra ya ka national ya ka ne ka Uniform Civil Code lada phikwa ban penbha la ne ban penjanai ya ka no ka riti ka dustur la ni ya ka no ka rukom ki bakindiam ki di ban le phi penbha ya kita hapo jong ki omdi ban bujli no ya kiriti ki dustur ban ya kiniam ki rukom da ka UCC hanre de ban penbahapan ya kiriti ki dustur la ne ya tu kiniam ki rukom ki badan hota ti historical background masong ong kini kita hi ke te kumbangi UI mo ba bawan ra ya kini ka UCC la ni kata ka Uniform Civil Code ketika sarkar BJP nampo Delhi mo te ngi kumbangi te ba BJP ketika way na ki political organization ka ba he tam ka ba jongka RSS ngila panong te try ka ai jing thmu pasyalandat jongka BJP bat ka RSS abaki wan ra ya kini ka Uniform Civil Code hane po kari India ka jing thmu te kila karan saja ka jing thmu jongka BJP ha ka ba trilang bat ka RSS ban wan ra ya ka UCC ka long bet ban fulfill ya lightly ki h ka way gede ga Hindu ka baar gede ga Hindi bat ka balai gede ga balai di Hindu tua. Kadi-kadi ka mindset kebaya kari India di ban promote bagi atang ka wigan niam berkata ka niam gede ga niam Hindu. Barok ka way kari India di ban promote bagi tang ka way ka ketin berkata ka ketin ka di ban ka ketin Hindi. But ya barok ka way kari India ban sensar bagi tang da ki way ka juk kan hun bat kita ki di ban dei kitu ki hun ki bawan na niam Hindu. Ti kemud ban penlong ya ka ri India kata ka Hindustan ka bapura hagaba kandon betang ka ketin Hindi kandon betang ka niam Hindu kandon betang ka riti dustur Hindu but kari India kan kala kata ka full fledged Hindustan ka bomdeshu ka secular ka bomdeshu bandon ka diversity ti ka jingmut hi jong kini kalong banwan ra ba kita ka way ka niam ka way ka ri ka way ka culture ka way ka ri ka way ka ketin but kawai kari ti dustur lada pinpet ya ka UCC ka Uniform Civil Code kalong ka jing thmu jong kane kalong banwan ra ya kata kawai ka ti dustur kumbalong mentau khasing don la ka jong ki an halor ka sang khasong man u mizo la ka jong u naga la ka jong u bihari la ka jong nepali la ka jong pat kumta terten te ka jing thmu jong ki kalong banwan ra be tang kawai ka ti dustur Omdeshu bandan jing pader padeng khasi ba asmis omdeshu bandan jing apher padeng asmis bat ubi hari hakine ki anjing ansem ani kita ki family lo bangi om kum song kha song man kabumut lada menta mangi khasi da song kha song man ni yakhen mo kasang nom sang kumut omdeshu ban yakhen kemudian Om kam syo ti namar kalong uniform kumangi Kristen menta kumangi ki pestrian mo tadi baya tho upastor jangi udah sim license kabomot ni tang sula ada ya tho bot upastor kalabiang hari kumbalong ta kumut ki pastor kinom kam kinom yo bor so pene tho ki sula tang mon penlong jingeseng den ri ban pene tho hi asamaris register tenom don habakut unong pene tho ladawan ka Uniform Civil Code ti unde magistrate ti kajing tingkun kajing kumbalong mangi khasi metang ye tingkun para ying biong karap ying mo chubo kidon ki ying kisem jong khasi ngim don kun kenthei ni rap ying no ni shooting no ya ka kun kenthei na ka kur na ka po na ka jai te kum kita ginam don so ka la shu ya lungmu bet la ka jong ka perthei te sakoi kum ka jinghiar pateng ye ka khando ka siap ni tinggi ong ba ki hiar pateng ki kenthei bat lada ki gimi ki pa ki bakham don kham em ki ai ka tu ka nei ki senrang la benlen ten rei la lawan ka uniform inheritance law tip kalong kum nom tip so ni mentang idang ka social custom jongi idang ai judge kenthei tip benda ka lawan ka tang uniform ki pa ai judge senrang na kenthei ni bar arum tip ti na tak daw kalong ka jing thmu hi ka dei bet kata banwan ra ka wei ka ri ka wei ka niam bat ka wei ka ti dustur nat bat ka ne ka UCC ka dei ka wei na ki tul la ni ka dei ka wei na kita ki ka dei ka wei na kita ki ngan ong ki atiar ka bakila ban pen poi ya ka ri dia sata na tak daw ki wan ra ya ka UCC rei kam dan jumut la da ki ong ba em wan ra ya ka UCC nam ta ban yada ya ka hok jong ki kenthei
nomor kuma pitip hakariti dustur muslim ka khamsa nyon ben ute lada ki ong ba em nam taban penbahaya ki an kanun ti lada penbahaya ailat ani kin penbahaya suggest kan lada pi ong ba pi ko penbahaya karti dustur suggest ma pi ya ka HDC JHDC la ne bakin penbaik kan beling imla sa tang man snaan ngi ngila sna dak spat li kan lada pi ong ba kata kariti ke dustur jongi ha ka hiar pateng kambiang ti ajumot kan beli pensna no pi mo tang ba ngayo iba ka jong phi ka don ka jing ko phin siong ba bread no to ka jong phi sim no kan ni kata te bom la long ka ba de ban le ka long phi ajung mut kan ka national law commission hon sakat pra ka kong ta balada phi yo iba ka no ka riti ke dustur jong ka no ka jat ka don ka jing ko la ni ka no ka riti dustur jong ka no ka niam ka don ka jing ko om de ban penduk no ya kata han rei supen bahaya kata ten rei ka BJP pat ka don kata ka jing thmu ban ong ba kan don be ka wei ka niam ka wei ka khatin ka wei ka riti ka wei ka ri ti ki panon kam da ka UCC ban achieve ya kata ka gul jong ki tikat kum gejing tip jong phi ki la don em ki state hane bo kari India ki bala penteri kampurai ka ni ka UCC phi ka don ka jing ong no ki ngai bon ki article ki tho ba ka Goa kalau ada kawin nak state ki bawan ra ya ka UCC hari la da phin pech ba ya ka Goa civil code phi kawin ni macam thu ngong phi kalong ba ka Goa kam sam la dei ka ri India macwa ka Goa kam hap ka British terteri ka hap Portugis ki sensar ki Portugis ya ka Goa hat ka por hadin tu ka Goa ka sno no ba ri India te nadu ba ka don ki Portugis kumbalong ki British ki niru ki type ban snap itu ki reti ki dustur jong gitu ki breu ki basong tu ki wan ra ba ya tu ka an ke jong ki hangi ki impose be ti kini ki Portugis so Goa ki le amta ki wan ra ba ya tu ka an na Portugal hapo Goa bat ki penteri kam hang tu kumbale ki British hang ne ti henry hang tu pat ki penteri kam sundon ya ki family lo ki jongi ti ka Portugal hot ka don ki don kini ki Portugis lo hapo Goa but ka Goa hanadu baka sno but sya kari India ngimla banlen ba ka don kini ka Goa civil code but henry lada pi analyze ba lada pi analyze ba ya ka jinglong jingman jong ka Goa civil code kam de ka uniform civil code kala bande ka common civil code kamut ka wei ka an nam tabaro re kam de pat ka belong uniform ka bade ka ju kadon ka jinga per pedeng common civil code but uniform civil code common civil code kamut ka wei ka an nam tabaro hapo don yum tim kamat de ka ju ka an tang ba la ka jong ki chapter la ka jong ki provision hanre habong uniform civil code kamut ka wei ka an salonsar plan baro ti ka Goa kala bandon ni ka common civil code hanre kam don ni uniform civil code ngan ai nuk sai phi kalong ne mo haka Goa civil code om shamla sha yano bandon lok harngot om shamla sha hanre yo Hindu pan yo shenrang Hindu ula bandon arngot kilok lada jiaba hapo arpsan snem kata ka lok kam don kun lani hapo lai posnem lada don kun kana om don kun shenrang shubu mo hagowa mata mo ude Hindu uya tho lada jiaba kata ka lok kam don kun apo arpsan snem lani kim don kun shenrang apo lai posnem sha uta shenrang bandit arngot kilok kan ba ye ki wei pat kiniam sha ti kumnongin ong kalong uniform kamlong uniform mo nganai nuksa ya ka songkha ki Kristen ha Goa kamu kata te kalau long ka an jong ki Hindu ke how kamlong uniform ke ka jingmut kalong wat ka Goa ro kam don ya uniform civil code ka don tang ka common civil code ke nganai nuksa kum ke jing tho Kristen ha Goa ki wei ki shule ya tho ba direct ha magistrate ke ga wajia Kristen kalong ba kini ki Kristen ki le sim ke no sina magistrate ki cawan tho him bani tikala don nam gi per ta tikamlong uniform show tikala de tang ka common ri kamlong uniform show tiki
ki badan ha ka Roman Catholic ru ang tu ki ya tho ba kadar bat ya tu kisah register kan ba ya ki wei pat ki bomde ki Roman Catholic kum ki Muslim bat ki wei ki le be direct ha u magistrate ti wat ka gowa ru kam don ya ka uniform civil code ka gowa ka don tang ya common civil code ti ban ong hari India hi baladon ki jela ki ba pentrikam ya ka si 4 don harum ta 4 don kum ba ong ka gowa ru ka don tang ya common civil code kam don ya ka uniform civil code na boleh lak ta kalong uniform kam de chu ban don kini ki exemption Dia bangi pet pati kita gijing yaki yakini gisngi. Hapo syaki wei pat gijela jong kari India. Ni i baki don gijing ya pemwat ki don gijing ya bom gijing ya syok gijing ya snam ki surak rumah. Te lengba kita ngi ui ba ki ong ba kadai nak pa gijing pentrikam ya ka uniform civil code. Try ke ai gitu ka ba penlong ki ban je belani ban wanra ikum gitu ki jing ya ka je ki ha ka imlang salang. Phi ngan ong ngai phi kolong ba kanu ga je ben riu hagari India ka bo ong bang ngilong balakloi ban penduk no ya garti dustur lo jong dan kedau yang ngai ga wei ga je ben riu hari India ka bo ong ba ngilong balakloi ban duk no ya garti dustur kedau yang ngai kanu kan niam hari India ka bo ong bang ngilong balakloi ban ja no kini girti dustur lani kiniam ki rekom ha kiniam ki joki Sebab utama lah mengi ki balong kestan. Pitrai ngi hun ban le athon a master le chu ayu mane. Nga trai ku mengi trai pi hun ban i ba ki pastor jongi kinam yo bor chu ban song kha song man re chu le athon a master. Ngim hun ra. Mengi kum khasi ha kata ka hiar pateng ya ka khandau ka siap ya karti dustur. La se ban ong no ba subu utama. Ngan ai nuksa ki wan ra ya ka uniform civil code. Ki ong ba ya ka ying de bonyo ono khun senrang ban kong karma kum balong ki Hindu hangi khasi hap sa ka kanom yo asuk ka khun kan thei khadu yo ono khun senrang na kong la khulmar an do ka ying kasem Kelumar hai. subu kan wan kata ka an ba phi ai jaj no senrang baro long no ya jeb do khasi chongi lani ban ong ban ting khun ya ka ba kum ba ong ai phi la dangim khun dan khun kan thei ni ting na ka ba ying la dangim la asuk ban le amta la da ban adop yo no mta hab le yeng lan cha ka office ban adop ban apply ban yu ka ti beli kimi kini gijing snam nomor don ka weiru ka jep nriu hari India ka bakloi bandu no ya ka jing long kerpang dan ka bakloi ke bandu no ya ka niam ka rekom lojong la de ki Kristen do ki kwa hi ban ne tu ibor lojong la de ki Muslim do kum ju la de ki Hindu ban ki Sikh ki Jain do ki kwa hi ban ne la jong i benta ti ka uniform civil code ka ba ngapi ka persang ban rap na khong no ya barok kita Tina tak tahu balik kami ke jing Islam nomor kim tre bandu no ya kata ka identiti lejong. Ti wat ni hang ni ru mla balen uchip minister mo wat lawe trilang bahabat ke BJP suabon form ke government ru hable chim sua ka blessing na ke BJP wat uchip minister jong ru udang nut ban keren na ke media ba ong ba persyak hadu kanu ya persyak sisana persyak kaya ta tip nri wat perkap hi wa korat sang mau jongi ubah ban form sarkar da jing kerku ke BJP dang nut ban kan persyak sa kita kistin ki bom don kam ya ke BJP ke wele persyak ya ke BJP le kiladihi ban banaki tu lada pikin mau ya apo sau India kadon tu jalak tu ka hok jongki ban penyedung tu masih katuka riti ke dustur jongki nam tak jing adung masih ban penmare itu masih kadon ga riti ke dustur jongki hapor bahasa khang ka sepungkut ya katuka jala katu kadon ga jing ki ke bajur dekat kan ga UCC le nga menjur ya ke jing ong jong ka Mizoram Legislative Assembly ke baong balada piwan ra ya ka UCC kari India akan patkan pra kan disintegrate dan kan patkan pra ti kini kidau ki bapelong ya kini ki brew hakaleng jong kari India bakin persyak bakin yaki ya ka UCC Te kumbangi tip mah nomor bangi ong bangi dei kata kajat menriu ka kerpang bat ngi dei kata jaga jat menriu nya utrep bat ngi don ya ka sik schedule hang ne pok kajat menriu ka jongi moh pan yada ya kata jing long kerpang ki jongi pan penek pensa ya kita ki riti ki dustur bat kumba phila batai mene moh pa ngila ban don ya ka buar ban sna ban thau lagi jongki an ki pe dei bat lagi jong kajat menriu te lada pentrikam ya kini uniform civil code ki ai ki ban khna ya kajat menriu ki jongi bat khamtam ya kini ka sik schedule lada ka uniform civil code kawan ka sing schedule de marsteng kala akut kan
kumbang ong phi ka district council lengba ka sik schedule ka don ya ka bor ban snaan halor ka khendu ka siap lengba ka paragraph lai e ka don ya ka bor ban snaan halor ka jinghiar pateng ya ka jinghiar pateng ya ki jaka ki puta bar ka spa ka phau haka 3H ya haka 3I ya ka marriage and divorce haka 3J ya ka social custom mo habang social custom kala kentup ya ka lain age ka adoption guardianship maintenance ka inheritance kala kentup ru ya ka succession tika disconsil hadu menta ya ka ni ka family law kadi ka disconsil ka basnaan ya kini tila da ka parliament ka snaan no ya kani tika mud ka disconsil kala adu no ene ka bor tika mud siteng jo ka bor ka disconsil kala ja ka baar kan kta ru ya ka ye kini ki dorbar trairi hi jongi balingan ong phi ba ka kta ye ki dorbar trairi hi jongi kalong ba lada pin pet ba ya ka jinglong ka jingman jong ki dorbar trairi hi jongi usim ki rat ki snong ki kurum ta terter kadon ba ka ne ga jing sno jong usim le kham tam na ka jat ka khong ba ni omdei na u pa hau khun ban hiar pateng na u kni shau persa tila da ka keluar no ka ajat mo subu ku mga hajka bangan simjat na ka kami nga simjat no pa tikan long mo ha ka sansar khadarum ta subu ngan ai nuk samo u mentah ka hima jong phi ka hima lang rin mo ki simyong hajka ban simjat na ka kami ki sim no pa bat kita ki ba simjat pa ka simyong kinwan sansar ka hima lang rin pin pedeng kan mi uri ura ti nalor kata kidon kikur ki jongi ki badang bat ya khandau ka siap haka jing bat jong ka khandau ka siap ngidon ya kan niam karkom kum ka hima khairim kadon la ka jing sat ing sanon ka baka niam karkom kadang sno bat ka jing sat ing sanon ti lada kambechu ka jing hiar pateng ya khandau ka siap kambechu ka jing hiar pateng ya ka jat ka khok ti kala klumar lang bat ka dorbar trairi ro ti kata ka de we ka jing ta bat ka jing ta ka ba khadu le se kan don ka jing ta ya ka jing ka syari jong somsel balikan kata ya ka administration of justice hapo ang diskonsil kolong hadu menta ki kut diskonsil ki la long kum ki kut ki ba ya pet ya ka riti ke dusturo la ka de ha shong kha shong man ha ka ajat ai khong guardianship maintenance kum ta ter ka ki diskonsil kut ki pet ba ya ka riti ke dusturo jongi tila da ki wan no ka UCC ti ki ni ru ki kut ru kim long specialize ke nya custom ti ki la long du borno tidak dei ba dadai ba kawan ka UCC ka jingkta ka banungkong du ya ka jam ru jongi ba dia ka jala ka jongi kalong kumba ong phi kalong ba ka diskonsil kala shukalano tangkum ka department ice cream kamri shu ka department ka baniada ya ka do ka siap ya karti dustur ba ka jinglong karpang jong ka jam ru jongi baling ong phi ka department no beli kumbalong mata ka jindon jong aparatur ee kala pen telot bor pa ya diskonsil kam long shu fully autonomous kumbalong machwa ka sarkar le ka da thungkhnang daga district council affair department ban pek ya ka diskonsil ka mut na ka tu ka jinglong autonomous machwa ni kala department but wat lang ilong department ru idang don bor pat halor ka khando siap ka reti ka dustur ka ketin ka telik mentala da kawan ka UCC ngila chulong no kum gitu gizela parishat ken ka khar ki ba shu ai tang skim kawan ka direct funding ni shu ai skim tu bat ka kut no la chulong no tangkum ki dorba trairi jongi tin na ka tu ka jing don bor jong ki dorba trairi ki hima ka jongi ki la shu long no tangkum ki panchayat ti ka jing kta ka ba haka jinyo i jong ada di kawan ka UCC tip dang don kam chu ya ka diskonsil ka di udak jing kali kadon ka jing ma no beli habon kelim ta namar ba haba ya kibor jong kala sim no pin bu kai le yuso kade ya ki jela kum ka Nagaland kum ka Manipur kum ka Mizoram Arunachal Pradesh hakitu ka jela ka kta ya ka artikel lai spa nyo huai ka UCC kan kata ka artikel lai spa nyo huai haka jela Meghalaya Assam Tripura ki bangimdon yang lai spa nyo huai ka bangidon ka sik schedule ka kata direct ya ka sik schedule ti lada ka don lada ka habdon kanu ka jing ya persya ya kane nengkong haban sedang na ki diskonsil no boleh ka kata direct ya ka bodo ki diskonsil hadin pat ka kata ya ka ya ka bodo ka jelaru kumno ka kata ya ka bodo ka jela ka jing kata ya ka bodo ka jela kalong menemo kumbalong menta ka family law lani kini ki personal law kidon ka concurrent list kemud
ka state ru kala bensenaan ka central ru kala bensenaan tang bahai ke bobon hi ki i ka state kum ba ong phi balik ki i ka state naman tang tip bah wa semis ya wa sam om dei ke parlimen ya ka sam tang tip bah ka ki bihari ya ka Bihar ya ka Bihar na takadau ki island ba hai gitu ki bensena ti nekong du ya ka state ke jongi kan kata ya ka federal structure kemut ka state ke jongi kan ang du bor ka parlimen kan ang klan but sakawi ru kan kata ru ya ka mekhlial antar saak balik kan kata ya ka mekhlial antar saak kalong ba lada pin pej ba ya ka mekhlial antar saak ka kentin transfer ka kenturu ya ka gift ya ka succession ya ka inheritance pi ai pateng tila da ka kelumar no katu ka jing ai pateng ya ka kendo siap ka tengku ba ka lantar saak ru but lada ka wan ka uniform civil code ka wei ka anjung ka mekhlia ka tu ka mekhlia self acquired property act kat kena ispa propau dom bakala ka tu kala jano kala sha nol fine no beli ka jing don jong ka superiority of legislation ka umut ka anjung ka parliament hi barobor kala ban pendu no ya ka anjung ka jela like no lada ka don ka special clause like no lada ka anjung ka parliament ka step hatu ka state list re ha ka concurrent list hi ka anjung parliament ka pendu ya ka anjung ka sarkar jela lada kam don ka special clause ka ban protect kum ka state list la ne kiwi ti kan jur bah ka jingta ngalon ba kata ya ka ya kiniam ki bofer ka kata ya ka reti dustur jong ka jadru jong i kan kata ya ka sik schedule bat kan kata ro ya ka bor bat ka itiar jong ka sarkar sala te ladangi pej te ladangi pej dangi phai pat mta ni i bakan ka jela Mizoram ni i kumbaki la mi khmat ban persya ya kan te habaya de pat po state ke jongi ngi i pat ba haduk mentakim pat ai kono ka jingya rai leng bagi ying don par mo nani yo kempat sedang kata ka session ru ngimpat nang ban ong ten rei ket kum jing i jong pi trai namar ba ka sarkar mi khliangi la ban ong ba kalau dei lupa ka sarkar BJP te trai ladakin persya ya ka uniform civil code trai kadang don hi kalat kalenti nam ta jong ki namar ba la long kum ki ya le persya ki mi kepah lejong pi ka kadi jing hisya ba ki jela mo kum ka Mizoram kala pas don da ka resolution apo assembly ban ong ba ka amdi ban pentrikam ya ka UCC ki don sa ki wi jela apo sau India ro ki belayeng ba ban persya ya kan ni ti hapo ka jela ka jongi u menteri rang ba jongi u Konrad Sangma ulai ka statement ba persya ti Henry kumbang ong phi ka long ba ka UCC na kong du kan kata ya ka bo dong di songsil ti ha ka jela ka jongi hot ka legislative assembly ru kan don ka jing kata kumbang la ka do pi andre ha ka jela ka jongi nengkong directly kan kata ya ka riti dustur but ya kan niam kor kom manu ba pej ya kata ka di songsil manu ba ai license ke store di songsil manu ba snaan halor ka song halor ka klat samching di songsil manu ba snaan halor ki ka tingkhun ka jing sumar ka hiar pateng ya kini ki pet ki disongsil la da kade khasihin jenti hil la negarohil din kong du kata ya ka disongsil ti kabadon kam ban mi ka jing persya kade ina ki lai teli ki disongsil kata kade kat kum ka kardang ti hadin ba kini ki lai teli ki disongsil ki lami syakmat ban persya ka sarkar selaru ka ban mi syakmat ban persya kum login persya kaba persya kalong kumba le ki wi ki jala ki pas da resolution ngaso ban ong ba ki lai teli ki diskonsil hapo ka jala jong iru ki dei ban pas ya ki resolution hadin ba ki la pas ini ki lai teli ki diskonsil ka sarkar jala ru ka ban pas la ka jong ka resolution khanang ban pet i ba ka ngi kum ka jala ni persya ya kane tenrei ka ba kham ka di kata ka ba ong he ka BJP ka karan bet sai bangi ngin pentrikam ba ya ka UCC ka sarkar jongi hang ni ka BJP ka don tang arsip tang ba phimlom la ban len kolong ba kumba ki pau hi kot khubor kolong wat shwa ban sedang ya kan sarkar u menteri rang ba don brom jongi u ya kendu hi yo chi masta do ka sam kumu khli jong ka BJP ti la ka sarkar jela ka jongi kan nut ne kanom nut ban ele persya ya ka BJP kata di udak jeng kli ba he haka jingyo i jonga kalong ba kila ban persya ai kot khobor kila ban persya da ka ba syukran hakikat tu kan ni kijingalang handrai bakin nut sisa ban wanra da ka resolution haka assembly lada kinut ka bae ngi nakliang jong ngi kum ka sengin sadawa
Tihenri la kinut ne minut kata dia dak cengkeli ya ke bangin nompat la banai na bali ngene thu phi ba la da pin pet ya ke jinglong ke jingman jong ka sangsar kada Hamanipur kawan ka BJP ha sarkar kam antetin ya ke NPP kam antetin Harun Nasyal hoj ke NPP ke don ha sarkar ki klam ai minister hanagalan ru ke NPP ke job ka government hang tu kam ai tang mai khlia ka don ke jing trilang apa den ka NPP ba ke BJP bali ke trilang no bali kini kiting ni ke BJP kiting bali kumba POE ke BJP hari India hi berakoi pidei ke parti ke ba persya ya ke BJP CBI AD aman mi deputy CM Syakam ta ha CBI bat AD keleng home minister barim jong ka Maharashtra la Syakam Haman kijaka mentaka ka BJP ka pha beda ka CBI BD. Kumlo ka BJP ka yolat pha CBI BD lada kadon ka jing keno bamsap. Ti la ka mekhlia ka bamsap na thrai borok ngi tip bali ngi hap ya keren ta. Kir kendok CBI tang ke local coal mining but ke local transport of coal lakut. Ti ha jing i ka jonga hi ka longba. Ka sarkar ka jongi hapo jong ka jingalam jong konrat kidom nut ban persya ya ka sisi. Lada kin persya ru kin le kembali ya ka CAB ke ba ka state kan persya ka ba ki MP jongki kin kersan tang ban balance tang ban su balance ya kata ba dong pet ni su persya kai han tang ba parlimen kin kersan tenrei lada kinut ru ka ba palan tenrei ki diskonsil hoj ki la ban persya nganut ban ong ba ki diskonsil kin kenut le se ban pas ya ki resolution ki jongki re ka state government ngin dawa bakin pas ya ki resolution ban persya ti henry la kinut emnut di dak jingkeli bakrau bat lada kani ka trend jong ka jing ban bor jong ka BJP ya ki breu keleng da ka CBI bat AD kadang yai bat ka ni ka jing don kam palat ka jongi ka central government nam ta ki funding nam ta ki development ki bofer nga try kan pen long ye ki no me khmat ki jongi ban kham yu break ndian te henrei lada ki don si saya ta ki jingkit kli kimdi ban ap e ki balang lani ye ki seng balang ban mi khmat ki di ban sedang maki pet ko Mizoram ki sedang bedo semestar uyalam nak khmat ya tani te henrei ki jongi yang ni nga imat kolong bakin ap e ki seng balang lani kin ap ye ki niam lani kin ap ya ki wei ban mi khmat kin sami maki hadin te kumba kalong mentamo di don ni kata kajing ya keren ya kajing ima ya kan kajing wan jong kan UCC le ni kata ka uniform civil code te henrei la dangi pet padu paj bang let's say day halor kajing bom tip ne day halor ki bom sngau thu ya kan ka UCC le ni uniform civil code ne tip hakanu gur kom langi pet pat sa hapok state ke jongi ngadu ki paj ba no snoru kita long jar ki pat kendit hia apa ya debet kan ne Pi kidon ki betip tamba ki sngau that le se ban mi khmat ti kidon pat ki bom tip hiru bapli mo ti wat la kum boong pi kam samdi su kamat ka ba dang thamai kam samdi su kamat ki ba 4 samdan bakaren ngila keren na kapor sa kapor hanrei ka jing bom pat mi jong ki paj ba kalong ba kinong alam ki pat mi sa khmat adu mata na kiliang jongi kiseng balang hoj katu kat ning ngila keren taba kampadon ke movement ke ban ngin da penlong sisa da ki jing ki ban persya kan ni na kiliang jongi kiseng balang ru ngidang supen sai tang haki social media tang haki jing tho leng ba ki artikel leng ba ki jing pensai haki kot kubuan ringin pat create ya ke movement na kaliang jong ki balang ru hoj ki don katu kat ni ki balang ki belas nang ban keren tang ban ri tempat kimpat dami syakmat ban lo openly na kilian ki seng san partai le kampat don lain no katu kat ni ki political party ki balakren syai ban persya hoj ucip minister ulah keren katu kat ni ki jing keren ha ki media ba persya hari kampat don ke movement te ke jingki jong ki pajba kalau anda ki nongelam kimi ti kapor kala de ye ki seng balang ye ki hun balang ye ki dor bartrai ri ke bangong kan kata ye ki ni baro ke diskonsili ke ditang ka korden jong kidor batalari hari lada kata ikini gerti distur ki kata ya kidor batalari no blai ke diskonsil ke ditang kanong iya
ya karti dustun rei ki trai jong karti dustun di kidon patrai di kidi ki longying long sem ki jongi kidi ki snong di ki raj kidi ki hima kidi ki it ki jongi ti kala kapor kala ada yang ngi bangin mi sakman ban pensai ban hikai ban ye keren ban ya khana hai ka khta hai ka pta hot kindon ki breu ka to ka ne ki ban saya le ban pen thamula ban pen big ban ong ba o ka ni ka bala dan adu por phareng ka to ka ne kumba ong phi ka long wat u phareng ru semla nut ban touch ya ka ne ke area kiba wanra ban touch ka ne ke area ka ditang ki portugis kiba khta yi tu goa ibarit they compare goa ibarit ya kari India hibarokowe wat la kataru kumba ong phi wat goa ru kamdon ka uniform civil code ka don tang common civil code ti kin saong bakal adon ru por phareng kala ale amta ti handrei kanihi kumung ong kan kata ya karti dustur jongi kan kata ya jinglong kerpang ka jongi kan kata ya ka niam ka rukom jong sibun ba ki niam bat ki balang kan kata ya ka bor jong ka disongsil ya ka bor jong ka jela ti kala bat kumbang ong hi phi kalong ka jing thmu ka di be kata kalong ka wei ka ri ka wei ka niam ka wei ka ti dustur ka wei ka tiet ti lada ngin ailat kum ya ka UCC bukan long kum ka wei na ki atiar ban penpoi sa kata ka jing kalong ba kan poi ka por ya ka ba ka ri India hi kan kelas sisa ta ka Hindustan ka bukura kumbang long ta kadang long secular kadang ka India kadang long unity in diversity ka ba hot ladang ibun kinyam bun ki rijai menri on ringi dang ya teli ha kata ka jing ka borom blang kam syamdon ka jing penbor jong ka win ki ar ki majority ti ladang in ailat kum kini kemut kam tan kata ka jinglong kasih ki jongi ha ka dur ka dar harangkat ki riti ki dustur harangkat ki anya bakar pang kam don su kata ka jing ya long jongi ha ki niam ki boker kam don su ta ka dur ka dar ka ba isong kun ka ba ngida sengu sarong hisya bang ide na taka niam no lane na taka balang tidak ka terikam kan itu kan ami gisengi nang dujat kan ami gisengi nang dujat kabut ka kajing kentu ke jong pi ya ki pat ba no snong haba ye david kan ni kalong ba tata ki pat ba ki la so thu ya ka konsep jong kan ni bat ki la so thu ya ki jing ta jong kan ni kalong ba la da dei ka por ban hab ban mi sakmat ru kala kamut bang ngidon kam ban mi sakmat mo ban kondem selani ban persya ya kan ni kajing kentu jong nga kalong nengkong kam de pat ba nengkong ka di ki nong elam nengkong duk nga kentu ye ki nong elam jong ka sanyima la ka de ki MP la ka de ki MLA bat kerpang ya ki MDC kebaong ban kanen nengkong duk kan ketengku ya ka schedule ti ka di ka kamram jong kini ki nong elam ha ka sanyima ban mi sakmat mangi ki pat ba la da maki ki elam ngilong bakloi ban bun kajing kentu ke baar kalong ye ki dor bar trairi amar ki dor bar trairi ki jongi ki hima ki raj ki snong ki kur ki di ki trai jong kari ti dustur wan nam ong baka disngosil ka di trai ka disngosil ka di tang kanong pet nong sumar kum ka constitutional body henry ki trai jong kari ti dustur dei ki hima dei ki longjing long sem dei ki kur tinggal kentu ki dor bar trairi ki jongi la di ki dor bar snong ki dor bar raj ki dor bar kur ki dor bar hima ban mi sakmat ban ya keren ya ne kam ban ya persya na kentu ya borok ki seng balang ki badan apo jong ka jet riu baka por kala dei bangin ya mi sakmat ban ya keren ban ya persya ya kene kamat bat lada ki nong elam hi ki la yalam ki la pensai kita ngit skem ba ki pa ki jongi kin sngap yang ni kin lada kim syairu ngila ban pensai arsen nasin ti haba kaladon ka jing syai ba kaladon ka jing sungthu ka ba ka baladon ka jing sungthu ya kane ki pajba badan burom jongi kin mi sakmat ban persya compare hot ngila ban ong ba ka BJP ka don ka tangut ki MP ka don ta compare Kimadon, dari kebadon kam kalong bangi haban mi sakmat ban persya no boleh lada ngis kamjar kalau along ka bangi menjur silent is consent ladangi sabjat hakapor baka don kajing penbor ban penterikam ya kayu sisi kalau along kebangi ngi pediang ni menjur lang beti te kadang la ba ngirem hakajing yakun ban ya keba klem yakun kadai kadang la mangin rem ba kajing yakun ban kalong kum kasi ibi hapor bangi persya mangi kasi ibi lombon ba ki bathe beja ki omba pen ya per ya le persya kan ya sarkar India ki don ki nambar ban pas no mentam-ta hi kementoi ngi yakhi tang ha not is ki ong mo ten rei ka tu ga jing yakhi ke jongi ga penlong ban exam ya ka sik schedule bat ka LP state
Kajing persyak kajong kisang balang bat ki pukul parti bagi dor patrai di. Ti kumju hiya ka kumju hiya ka UCC. iya ka UCC lada ka don ka strong. Rejection dan kadon kata kajing ki ba ka bajur ban persyak ka sarkar dia ka haban perkat arsin ya ni. Kumbaong ka Mizoram Legislative Assembly lada P1 ra ya kan disintegrate ya India. Ka India kelaban pat yang perah. Kawan kasih BKI bami. Hello China bye bye India. Kami aku kata tika nili kan tengkus dan direct ya kilongi ngosem. Kasih bingi persyang yang bayo tampat u Bangladeshi yang ni akan cakap jongi. Kadikin vlog isu. Mereka nili ka tengku direct ya ka ying kasem. Ya kidor patara ni ya ka riti kirustu ya ka niam berkom. Kajing persyak si ibi kalau mengimtrek ban sya'au nomor hakim uwe. Ngimtrek ba mengingin long kim berau hala kajong kari. Ngimtrek ba kita ki khar Bangladeshi kin sensyar ni. Mereka nili kalau ba lalong ba dekat sendon ya kata kajing adai apa deng jongi ba kajak ndre jongi. Ya kata kajing adai ke jonga bat ka longing longsen ba jonga ha ka reti gerustur ya kajing adai jonga bat ka niam kabalang ba jonga. Tekani le kalong ka kata sendon yeki nganomno yeki paya. Joko jak ndre lalong ba phiweng sendon paya bat lah bala weng paya ka ying kahap. Tekani le ka ding ka bakham khia kani le ka deng ka bakham ma susu ban ya ka CAB ban ya ki weki an tinga sngobanong ba lada kinong alam mentah mo kumbaong nadu kinong alam san perthei kinong alam niam kinong alam dor patrairi kinong alam seng balang kiami sakmat ban ya keren halor kani ban ya pensai halor kani hawat kindon katu kani ki ban yale ban persong thu bakla bakani gedi bo bhae kani gedi bo biang mo kum kita ro ndon phinomla ban laj khamtam ki ne ki kanhun ki badon bat ka bat katu ka parti ka ba keren ka ba kersan bahaya kani kila ban penmi kum kita mo tenrei kalong ba lada kimi ka ba mi ru ni keren ngajing syang ni ngangam wan hani ban ya interview buat pi ban ya lam baklai ki pa nong sosnong kan le ka pop halor jonga la danga lam baklai ki we ngawan hani tang ban keren be ya ngajing sya ya ki ka banga ngosong thu ti lada pi ong ya lam baklai ki ka jing start ka jong pi la pi pedang ni kata ndrei ngaklumwan hani ban ya lam baklai do kan yo nong mentoyu nga ban ni ban ya lam baklai lada nga perkhat ya ka jing yo nong tinggal ade ban yelit kendu sop-sop ya ki Bapet mau ngingin iyo. Ringam yo nong rem. Ngacu pensai bet ya ke banga tip ya ke jing sya ke ba ni la yo lupa bagian sakta ya ke jap bergojongi. Ti lada ki breu ki jongi ki jit ya ke ban sengap ya gitu ki wei ki kenhun ki ba syukren. Da kemuai halor kan ini aga jing start no ba andri nakaliang ka jonga simet ba nakaliang jong kenhun ki sobat ong ba ngi kum ki ba kiba ngidang ong bagi it ya kari bagi ong ngi it ya kari kebot ngi it ya kerti gidustor lo jong ngi it ya kejeng long kerpang lo jong ngi it ya kata ka niam rukom kebangi don kampel lang don ka balang iu hanri ya kata ki niam ki rukom kiba mengi ladon ngi sngo it ngi sujan tiladang ngi it ya kita ka di kamaram ka jongi ban persya kum ya kini ki an kum ke UCC bakin wan trikam hapo ka jala jongi bat kum juru bakin trikam hakari India hi brokwe baling ham persya kani nomor kamlong kum ka CAB bala ban exam hangno kani kedi ka personal lo te ka bau khasi la da usaha ha me clear ri khasi isa ha samro ri khasi usaha ha deliru khasi hubungan ai nuk sam tamo khasi jongi uthit yang sam pin lada ka UCC ka ong ba ya ka ying en yo no do kun senrang lada pyong exam mjula ban exam ya ka personal lo ka bomut ha sam tekan trikam tikan ta kumju ka jing ajat ai khong menta lada ha ma khleng ajat kimila sa ban ajat pa no da sa dili mla kala kata sibat ka shong kha shong man mo ha ka shong kha shong man pisa no khasi so khasi hiam ukustan tu sa kustan hiam lada udon ha mekhliani don Mizoram no ukustan sa kustan he muslim sa muslimi hindu sa muslimi phinomla no blai kini di ki an ki badon ha ka met ke jong bru ta kadang jong personal lo kemun kala don lupa ha ka met ke jong bru ka ba phinomla banong ba exam kam judan kita ka exemption dia kum kini ki personal lo na ta kadang kalong ba
ngingit scam ba hoi ka BJP ka don ya ka number ka don ya ka number wa ban kala ya concern ka India ru an rei ada ki biruhi ki mi khmat ban keren ya ki jingi sha nga so ban ong ba kan pen suki kan dia bat kan la ru ka por kan don ru ka por la se ba Kinumla. ba kinumla hiru ban penutlong ti ka job ka rem i ha ka rai ke jong blei ya ta re ka kamera mu jong i kum ki bru kolong bangin keren ya jing sha ba bangin ko na jing sha To kublai shibun na ba robat ma ya ka jing pensyai ke jong pi le se ki pat ba le se ki pat ba ki la ya leng a ki la pisa ha ba yo snow ke ni ka UCC la ni ka Uniform Civil Code namar ba ha ba ki shutip bi shubana re kim tip pat ka dei ka ai ka long buat ka ta jing pen sa lengo iki nei le si leng ba kan ke jing ya keren ke jonga ba jong pi menta ka long ba na bantau pa ba bagin yo ya ke jing sai ba tikna ba ka ai kata ka UCC bat ka ai jing kata jong ka ni ka UCC yang i kom ka jat pen riu hang ne po ka state ke jongi te ngingat scam ba leng ba kan ke jing ya keren ke jongi ki pa ba kin yo sibun ki jing mentoi bat ki jing kerku nam ta jong ki namar ba le se kitu ki bom syam latip ru ki latip menta bat kitu ki ba persang ban mut ban yalam bakla ru ki nam nut su ban yalam bakla namar bu pa ba la kam start menta ban ki te ngasung sibun ka por ke jong pi kublai sibun ba roban te kublai sibun ni pi ki pa ba pi la ya system bat pi la yo snau hi ya ki jing pensai na ka liang jong i samlarang ba jong ka jat menriu ke jongi ha ka ba pila yo snau bat pila snau tu ya kan ni ka an dan ni kata ka Uniform Civil Code ba hai kan ya tengku ha kan ni ka imlang ka salang jongi hang ni po ka jat menriu ke jongi bat ka ai pat kata ka senjam lada nakaliang jong ka sarkar India ka sarkar BJP ka ya chakmat dan penteri kami kan ni lada ka bat ka ai pat kata ka senjam jong ka sarkar jela kan le habaya dei bat kanika UCC lada ka sarkar BJP kan penteri kam ya kane te kublai shibun ya pi ki paj ba kublai shibun ni ke jing system ke jong pi naduk ka bestang haduk ka bekut ngai scam ba kan ke jing system ke jong pi kan long ke jing kerku na banta jogi ilang iwei pe iwei kham tam e bangin so thu ya la ka jong ka nongrim ya la ka jong ka tenrai ke jing long kerpang kham tam e jogi kem ke jat riu kublai shibun lada pidon ki ai ki pa phim pat sai phila ban keli benia mo na iba robat jun kharjarin lani na ginu rang ba kibat don ke jingtip ke bat tikna bat ke khambha ba ye debet kanika UCC lani kata ka Uniform Civil Code kublai shibun ngin sai keduk pat ha ke po